Kijing hikai kibabun ha kajing ngila ban yo yakata lakalong ha kibenta bapher henrei lada klem persang bat trei man lakasngi kajing hikai kamlong ai bat kan susep ai. Hagani ka kenti ngin wanra sapi ya ka kubor ka kerpang halor ka jingdon jong ka wei ka dukan ka baki mar ki dei ki bala penmi hi nalari ka baki mar ki badi ki kintop nado ki plakot sne ki jacket sne bag kentai bat ki wei ki jing shna kat kum ka jing pha jong ki breu bat la ru ban ong bakani ka dei ki dukan khasi ka ban ningkong ha ka nong ba ka ba penlet jingmut ban penmi ya ki bakum kini ki mar nakasni kani kedukan kadai kabadon hakadong karmalki hamalki shadin jong ke jaka puli ke Shillong Law College bat yagani kedukan ladong try do uba kelimon warshong ubolong uwei niki samla rangba ubla prat denti ki samla khasi ki badon jingmut ban sedang yagani ke kam bat ubalaya rapru ban aikam niki kattu kan ingut ki samla kentei bat shinrang ki bakwa ban kampen tebet shishu ya ka kam so jan bat so sni Tomenta min ngap ya ka jinya kren jong Shillong mil bat uba kelimon ubadon kumni ban yathu halor kanika kam ka ba ula sedang the founder jong kanika MSK Warshong Shoe Factory and Leather Manufacturing Company the hamba pai pada shaba fi ong komno ngapoi ban sedang kanika kam the hakapor ka ba de ki arjar saw kum to ngalik ban tebet ya kanika kam po Bangalore kadai ban tang ka training kan te andang lawan pai nang tu pada tengah sedang ban treasure bat ki bai ki brio ba ngan wan ban set op la ka jong kan hang ni haslong nga nang kong ngawan hang ni haslong hi don hapo dum kadai ka caka ka basna thit tang yaki slipper cuti kini kita ber khan te specialize mishang wan training no wan tang yaka shoe making all type of shoe means sandal slipper cuti senrang cuti kentai gitu. Dan kam hadian pak dah sedang pan upgrade hakapor ke bang ngatrai ban hapo jong kibai. Teh arja kat saw pada ngatrai ban sedang ban establish ya kanika form kumbaka long mentah. Dan kong kepada long kat ne kadon kam hang tai hadian kendian tengah sedang na ke bang asu i cuti he ban yaki bag ru de hakapor ke bang long kemudian ong kempa kiwan nak repair ta kam to tengah yo idea nang to kan create repair te ski na lor to ka ba repair pada dan sakini caket di eru kum to ki wan ban repair pak so pa kan tong pen ba so repair dia nang ta pada nga yo i kum ba ka ilong kum no te ngasa sedang sa ka ban kam pen tebet sisu te tenang tu pada ngapan kesan pada sakum napo Calcutta engineering college pada ke di congki leather kan tenang tu yo cih kai sanang tu kam tu ki di short term training tu kan te nang tu sedang saya kini jacket ki bag kini kata kan kata aku mau ngi pimen syah kapor ke ba ngidang ya kam duk ma kapor ba ngadang up ya result matrik teh hatu kapor bang poi ya kadai kamro kadai hakapor bang ngadang lit belah sapa nehu kadai arjar lai bo te ngai i na kan newspaper kam tu ba na kapor government of Meghalaya ki pha i kena jongi ban training sha Bangalore te andang ngalap pet ba pa dai kadai kam ang ba ari kadai kam the first time ngai osngo ki jing im chonga ka ba ukasi uduna ban suti ya te hang tu ka phalang jemput pakhat jong apa dah ong ba ngatrai kan ni kam hadian shipho khasan senam hadian trai kan biang namar ba buon hi mansha basu cuti hang ne lalong no de don tu kharsai na i mansha kasi don
atau kapur ngah kan mau tentang Pak Sim Yong baklar ngah bah cuti kan tak apa nata ngam da tip mano syuk kita kibriu kan kalau kita kan kapan pai palang jemput cepat jong apa dah ngam bangan penbahai kan ya kam hadian katu kan Islam dah kata kejingat nanti jong ha kata kan aku mbak pilih mata kalong akan dikarukam ngidon kat laingut manusia beli turning apa bang lo out of kat laingut di tang mengamar weba poi akan dikakam Kita kikat kat ar ngam tip kila poi chano tang ba ki klam tre akan dikakam na ki kat ar ngut bang ya kat laingut ba ya pas di tang amar we te di naduk kapor ka ba ngada dang tre apa dum ha tu kapor dan iwi perlu ibakam ya jan habat nga tengah yo advice na iro shibun ba nomor ba ngapek kat kom kejepet joka kamai kaji ro ka kambiang nomor ba kan ni ka kam dadan competition re ban no ro de hang ta ka kapang kelai nga bangan pan scam su ban pan bah pan jana su kan ka kam kata kalong ka di ka jaji long joka brio nga de brio bolong ba bania mo nga bria ba de akapor bangan tre nang kong ka idang long khoru kharam hande nang ta ngam hun watang ban kan long tangkat tu nga kadang kwa su bakan nang ni su kan kwa ban try ban compete bat ki company ki bahe ro andre hadu mata tengah yoi kompa ngale kini ki jaket kini catai anda supet kai bat tu ki bai kamra ya pher than show te ka shong pada sa ke pum ba ki missionaries ro ke missionaries ko to ki kadi ka wai ifik ban kebala ban penwan ya kadur ya kadar ki tools kini katai barok ya kane pada hakapor ke bangsang nga lek lomba katuka jongka PMEGP kan PMEGP jongka Prime Minister Generation Fund katuka badina po district Commerce Industries the kikershan po government he kadi type of form of loan kalau tak kan nanti tambah kadang pada subsidize rate hang Kapa dan dekat percentage. Kadang dekat percentage ke bangi siu tang kan lihat kadika dak long ke interest kan kata dak long bangi i adjust nak long baka subsidi teh. Te hakpor bang sim kan dat gi amount layak ya nanti pada hau arja arpo ar pada hadin ketuka kelam ka lockdown poro kan. Te rasa sedang menurung sabat Meghalaya Prime. Oh, pipinya sok lah dia berkomplain. Ngapa gesok nak buat Meghalaya Prime. Te lengpa cung Meghalaya Prime namar bagi dengki ekspor napa bapera napa India kan nakal kata maybe napa kadang nak Assam ayo tengah yo ban sya mentor haki. Te ada ka ngayo bang sya mentor naki ka kampan jana sisu ya kan bahkan dan akan kakam. Por bang sedang ni kembang ongi fikir manusia sedang dak cuti. Dah cuti sah. Yes, dah cuti sah. Hendai cuti pada suki hadir nanta pada ngapai ba ngamla compete bad ki China. Ke tu cuti madan ni ki detang aspa lai spa ki hanmit suki ki songdor arlai hazar sahazar. Te kata ke ga ba penong ba ngahab ban convert no wat nang masuk jaket ki bank ki sit kali hadir di sofa. Baru kai gitu ngale ba ya wedi bat kesni kan. Te kejak seni ro bang ale ang ni ngale arjat ke seni kidiki fox ada ke wei bat ke wei pada kidiki janwin ada kan kalong kemni kan ka kibrio ngadapet kat kom bakiyat mentah kim kipet first kadai ya ke quality hadin nanta pada ke pricing pro kadai ben ya bak ke quality kan dan kadai ke quality kadai ke pricing conga suppose kadai ke ba umikop ada ke pricing ke he katur nganom la ban penyat jauh hadir nata pada kom kini ki marjong apa pada mata ki isong dan kat kom ka quality wa kata ki beri ki sulong no ki supan henry ladang la sumi tu ngala pelat ya ka marjong ka hai so tanat kata ba pai kata ka jing ai kam dai kalong kom ni kapor ka bang oifi kapor bang tri betam marwai henry hadin pada ngalap ba tang marwai kanom long bantai pen handle tang chano sayau ne pen handle chano ne ka ene pat wo sange borok khaj mo andrai manta pada nga kra bang sedang nang kong pada nga sedang kemni kan nga sim ki kena kasih jungi kitu ki idon kam nga train je ki adap train je ki nga ayon ton ship hang ne he lada ki idon kam ka ton ship shap kam shawiru nga pha andala dep nang tu pat nga ai kam ka lai ki hang ne te ka ba ar pada nga pe
ya kini ki institute kiba biang Henry hadap mata ngapet sim na Don Bosco tengah dan iwi nai kai ba de apa Don Bosco bele ki fashion kini tai tengah sim ya kinang tai la Don kena Don Bosco hanga ne la lai ngot bang sim ayo kan tu kena jang tiam manusia tu la biang la lek la jong ne tambah lo ami nang kan Henry la bit bah basa mata sa nang sa so we ru bang sim na Don Bosco nang ba chong i we nai kai nang tai kan te kena Don Bosco ngapet biang ka nomor ba wan nak bosu jan mo tang ba kam daya fer te hang syukan vot no yaki nak jan hakasne te korkom kham yaki sniki fox da ki khap kompoy bang kham ndi kemi ki sni ba ba de kai yaki ban su sia te Naman pila ban mani pi ongka fashion. Kamut hang ni kam de tang ka jaka man so ki jacket sni le ni kinu ki jan ni ki bag ni tang ki sni pila ki wen kweru ki bade ki anh này komentar ke dan ketu ke jaket ka bang dang penjait manta tengah tep daka rendia da ka paralen asa ka lining te kitu pada nga penjait ya long dan kiba ya trei syate po Switzerland em te ki pha su ya kan henry pada nga perkat jemut bang palang kamne ong ba ngan pen ya ka culture wat sabaro ade công tác cảnh tengah mata ngap prepare kata ka wi ke jaket ke digi long kuat ya bahkan pa sapo seselan long pidang pen krek ya kata mata dak pen krek hoi bahkan le po ban beteng ya kata kumnu ki i ka nomor bakat na Switzerland mo hoi kumnu ki ki de ki kena kasi oke de ki khas yes ki bateri syathe te ki wan shuti shane ki wat ya ka kasuk le da ki lap ya ka ne te ki ong long komno ki pan idea nanga ong ba pitri sabate tongan penek na yefi ki ena learning se dak jang parlen eda ka karen dia ba ra wat penerus pa ya culture jong sabaru an pen sarong an pen sarong te yakini ki sni pada ha kapor ka bang hale research apa kalta traiban ngawat apa hakal ta itu ki yo sibon ki sni tangba ki don pan long lala ka jong te long lala ka jong ki jai sni ki sni do ki dong kom tu ki don ki layer mo dekat level ada nak tapat deh nga sim nak kalta nak kanpul kamta ken arteli kita kecaka bang sim sni mata long hagata ka jaka ka pi sha hikai ru pi kinu ki sni ki bakam ba kinu ki bakat ban biang bat kinu ki ban biang ki hikai lu barokan te kampun kita different level trong ki sni ki quality kar komlong ka kadi ka kar komlong ka taning te namai ka sni ban proses ka di through taning ka ki brio kem dala than ban penyaper ya ki fox le da ki ba kitu ki kho mo bat ya kini ki real le da kini ki real le da jonga kem kho la da ki dei kan caban dei ka pe nane ka kat de henry ban ong ban phu pa de kom tu ban hap long kom long khndo tu mo long kom ban dum ko tu at kom tu long mi khndo ka tu ki tu kem dei kan ki tu ki ditang ki snake kem dei ki snake kan gitu ki chane tu ki ong reksin tang ba chali ki tu ki man miet la da he tang ba ki dei pa de ki kapor ka kasong ha ka jinong professional trong ki khna to ki khna ki badang susdang ki kham simpor nambar ki ham ban perkhan ha e ka join kan don ha e kan bu e kan ki design ki to ki kelang khot mo ha e ban join left right handre ha ba hangi pada bolong ba ngilap mlin long ban tre to ka simpor hanga ka simpor kom ta hisisngi system steng tarang syong kom tu la don bat break ngalik ba chane ngalik satai kan da syong ba ta ngin sisngi ro dap he tang ba mostly ka kam ngi pendap ba iwei kom ta he kan sisngi system so kam piso ba kat kom ka jing order jong ki bre ne piso hi dala kamon da te ban ong ba phi long ban display hadukan ne ban display hadukan ki tentang ngahab ban kini ki bangsu di bang display bat ki don ru ki badai jong ki orders ndri ba bun he ka sim ki orders tambah ki orders pat dah sim andat kalong komputer dadap santli masa sedang nomor bahas ni kebun ka wastage kebun pra ka wasam larang ada season ne tembuk ka kam duna te yaktu ki wastage bami pat lapi jaket pada ngasna saki wallet kini ki bag bisa baret
cái bapidon ban ong ha ka bati bar ka jing long long jong ni ka juk ka ni ka perthai man ta jong ka jing kru jam jing kru kam nga ban ong ya kan hi bunsian hi ngasik ban barabor ngasi ong ba kan hi ka perthai kat ni ka garmen kan la kat no ban penbiang kam ka wei ka post ki apply daki hajar daki lak ngot henry ngasi ong kena sama balai bakim pai shaka skills like ki training baper mendadai ya kaneru henry long ya ki body ki skills any skills antara ada training pila penteben antara ada tebet pada pila menjang dalam kejong kejatkan namar beberapa hari penpej ki skills kinom nyap lan ro kata le ka digebah kamat duk hi ka ba nakaleng chunga ngakwa hi bakan penhe omde tang hadu kan ne henry hadu matang dan asa proprietor henry yo ka ba hadin habot yo lese ngala pengkelah hadu ka perbit limited hadu ka perbit limited sibuk matang ngala hadu perbit limited ngin sekala kam suk yang aro nomor ba ngin sedon board the directors Shanir adon ke management kan sadon bapet workshop adon bapet factory kala adon kadeh hang taken te iya ba mata pada long ba as of now long financial kini kita nyihapan perkat teh long ban lek khlut ngihap ya kat kum badi ban yai teh kajing kentu jo ka mantai kini kena samla ba dai long kum ni kan long ke bateri stom yai ne akam bat pihak bandan ketua komersial menyale meriban give up te na lon jong kata pada long pihak pendem ro ila de akijin doai kenapa ulai unjarap ifi te yakini kena samla kiba dan sisa ban terang ro kiba terang sisa pada nak kalian jong ngak keluai ban advice ki menyerap ya ki kanu kalian long kumbangan su ai ka advice kan lada ki kwa ru ban training ban ngaru ngai kata ru keluai ban sim ki te paralog nakajing yo snow yi kijing ya kren bat kijing batai ki ba benia ki bala ai do ba kelimon ngi ngait scam baki ki ba ni rangba ula penshai bat ya tho kin long kijing ai men sim ya phi kin nong pet bat ba phin bishar yagani ka senja ka ba une usamla rangba ula shim Habatin pej bahaki kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya